ki nongkitkam kiba khmat, ngi la ïoh ban khylliap ïa ka lama bad kine ki dei ki sakhi na ka bynta ba baroh ki nongkitkam jong ka party Congress ba ngi la buh ïa kane ka resignation, mass resignation ha kane ka 8 tarik u December 2021. Te nga kyrpad ïa i Bah Khilor, advisor, bad i Bah Bahalang, Bah Kongjian, i Kongjan, Bah Arki, sngewbha ban ïa bat lang, Bah Bana ruh jong ka youth. Pynlip, pynlip, masuk. Te ha kane ka por ngin ïoh ban khylliap noh ïa ka lama Congress ha ka constituency ka jong ngi. Te nga kyrpad ba phin ïa khylliap noh ïa kane ka lama. Ai ka jingthap kti baroh. To khublei shibun ïa phi baroh ba naduh mynta ka sngi ka party Congress ha ka constituency ka jong ngi ngi la dep ban khylliap lama. Te sngewbha shong, ngi pynbna ba kane ka jingïalang ba shipor ngi shong beit hajuh. Kata ki long ki kyntien kiba shongkhia haduh katta katta ba kane ka party Trinamool Congress ka dei ka party kaba ka Mamata Banerjee ka la ai ïa ka bor ha kti jong ngi ki nongïalam jong ka Trinamool Congress hapoh ka jylla jong ngi ban pynïaid ïa ki kam katkum ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka mut ba yn ym don kano kano ka jingtuklar, yn ym don kano kano ka jingpynïaid kaban na shalyndet lane kaban wan na shabar. Kata ka long ka jingitynnad ïa kane ka party. Ynda ngin nujor ïa ki party kiwei kiwei, la ngin ong ïa ka Congress ne la ngin ong ïa kiwei ki party, National Party, ban leh ïa kano kano ka kam ruh, ka mut ngi hap ban kynjoh shuwa sha ka High Command ki ong, ka mut sha Delhi. Peit hapoh ka party Congress, la shim por palat ar snem tang ban thung ïa u party president hapoh ka state jong ngi. Namar balei? Ka daw ka long ba ki kot ki sla, ki shithi jong ngi baroh khoit ki sahkut sha Delhi. Ka Sonia Gandhi ruh kam lah ban shim rai, u Rahul Gandhi ruh um shim ïa kano kano ka rai. Ka shu lyngngai ka kam. Te kata ka wanrah ka jingpynthut ha ka jingpynïaid ïa ki rukom hapoh ka state jong ngi. Dei namar kata ka daw ba bunsien ha ka por ba ngi dang don ha ka party Congress, ka wanrah ka jinglynga, ka jingpisa hapdeng jong ngi ki MLA Congress. Haduh ngim banse ba ngi baroh ki MLA Congress ngi da thoh da ka shithi sha ka Sonia Gandhi ba ka dei ba kan thung noh ïa u president. Te ha kane ka party mynta kaba ngi don, ka Mamata Banerjee ka la ai ïa kata ka bor ha ngi ba to ïaleh ma phi ïa kano kano ka kam kaba phi sngew dei ban leh hapoh ka jylla jong phi. Hynrei da kynmaw tang kawei, ba phin ïaid da ka akor, ba phin don ka discipline. Te tang kata. Kaei kata ka jingmut? Ka jingmut ka long ba ngi ngin synshar katkum ka mon sngewbha jong ngi bad ka rukom bad ha ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka long kaba ngi suk.